Zoram thar zovate lerelna inpui kabadei kawe na kikenhun balang ka Mizoram kalakre bantei ka yingmane ka bahetam hakaperthei kani ka balang kalathmu bantei kane ka yingmane hakanong ba thensal ka Serchhip district jong ka Mizoram ka bajengai kumba prap honyo kilometer na aizwal lingba ka World Bank Road ka Zoram thar zovate lerelna inpui balatip menshua kum ka Zoram thar kadei ka balang balaseng da unong yalap barim ka balang Presbyterian u Dr. Zehauna Lawando ha u rempang jong usnam arhajar khan rio kane ka kanhun kalakam bakadei na Israel bat kadei ka bahyar pateng na u Joseph u badei na ki khat arngut ki khunshen rang u Jacob balalap ha ka testament barim haba pelat ya ka plan jong kane ka yingmane ulando ulayathu baka yingmane balathu bante lajar kerteng ka zofate patian biakin pui kaban salong ka bahe tam ha ka perthei matkan kring bat yalam ya boro kiri hapo ka wei katnum ka jingthmu bante kani ka yingmane ka barat ba kanbam jaka kumba arpholai hajar praspa khandai poinsan mitar saudong kaban he da praspa khandai poinsan mitar saudong banya kasen basilika kabadang bat menta kum ka yingmane ka bahetam ha ka perthei ulayathu ulando ulayathu bakane ka yingmane kadei na kabenta baro ki zofate ki riulum jong baro ka perthei bat enchna da ka jingno asanyang ki pajba bat ki jingtrei mon sngoba kalenter bat ka penkyang jong kane ka yingmane kanlong arspa hanyo phoput bat ka kenjang kanlong shispa hanyo phut ulayathu kin sadon kum balai pho hajar tali ki shuki ban sabu hapo ka yingmane bat ka kamra kanlong ka bahe kaban nyam hadu nyo pho hajar ngot ki pajba ulayathu